Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ruban sekolah number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu laisan, ar riu kendai pra. Kawai ni kijingja ke ba laja men haka arfu sauterik jong benai August jong sinem arajar arfulai ke badai dang hiki kisngi ke baladem ka lawan ra ke jing sungusi ke bakrau ki pa jong ka briu nyu trep ke jungi habangi I kum ke to kijingja ke balaja ha ke sinong thang sky ha ke ba kila pelong ki to ke public hearing ha ke ba ki ai jaka ya kawai na ki karkhana dobilat hapo ka kabahap apo ke East Giant Hills bakin yo ya kata gejingbit bakin ti yo motion to ke jaka handai ke baja ha to sengi kalong ke ba sungu kendit bat ke ba sungsi aduk kata-kata bangi I ba ha ke por bagi pelong ke public hearing hang tu kalawan kalaja ke jingja ke ba sungsi ha ke ba ki paradok para senam ke jungi kila sya bom sya syo ha ki bor penyat jong ke district kibangi I bawat ki kentai kena ru ang tu kila syak bom syak kawut bat kila syak penmensau bat kalong ke ba itriam isyirkai haduk kata-kata namar babele ki pulit itu kupor kila pendon kam di tiar gas kila pendon kam di ding lati ke ba lawan rak ki mensau ki paradok para senam ki jungi bat kalong ke ba susi bani halor kata te kumui na ki nong trimon subha ngani ke jelam ke lia ke jungi susi bani kum ketu te ki babun ki kentai kena ki babun ki rang baru kila syak bom syak syok bat kalong ke ba ngimla ban pediang namar babelai ba kum kari sensyar pat ba ngidon ya ke hok bangin demonstrate lade bangin ya persyak lada ngim sungu ya hap ya ginu ki lat ki lenti lani ki senjam ki ba kashim na kaliang jongki weki party mo tegang ke bangang kwa menong tu ke jingja kalong bersusi do kata-kata ba kejing mensau kalaja kejing ya siat tergas kalaja kejing ya bom kejing syak bom syak tiet wat ki kentai kena ko mengalong mentan ba kalaja batru kalong ke bersusi te kumui nagi nong teri mansubha ni po kejelam nagi lag jungi ban supit kum tu omla ban syak mo te ke bangalale ngala shim gini ki video clip naki bobon ki niki video clipping ke bangi yo lengba kilat pathai kubor ba ngi ba kejing le tomet ba kejing syak syadat jongki paradok para senam ke jungi kala long ke bejur dok kata-kata ba ki beriu ki bebat ya ka an ki beriu ki bebat ya ka an mdi banga keno handai ke de ke jing sisya ngi hapen keren ke jing sisya mdi bekeno mdi bethau yino handai ngi ba ke jing syadat jongki paradok para senam ke jungi kala long ke bajur dok kata-kata ke bangi melak ban syak te sisin balai I gitu ki video clipping ngilai I ba kila don duk tu kan ningut kinong kenshit ba ya ki bor jong ka an beki de ben lek de peteng ya ki tu ki ba ki tu ki pat ba ki bedon ki ba persyak ya ketu ka public hearing atu sengi te na kaliang ka jonga ngam syem la syong klik ti ngala syem gitu ki video clipping ki bangi yo leng ba ki lat pathai ku bor ku mang la ong pi mentan te ngala pha ka jing tho support ka Meghalaya Human Rights Commission batru syaka National Human Rights Commission baka de ban syem baka de ban syem jingkit kli bat ka de ban syem khia halor ke tu ke jingja ke balaja ke ai ka daw ke ba pelong ya ki bor jong ka an ki police department bakin syem ke tu ke senjam bakin bom kin syok ki pat ba adu ke tu te ngitip ki pulet ki don ya ki ha ke tu ke por ki don ki don ki dieng ki don ki tear gas ki don ki stick bakum ta teter ki la ya da bahai lede henry ha baki bom ki pat ba bade ngi ki bom ki pat ba ki ba wat uwe udieng lu kimdon ki ong baki don ke jingye thermau ka don ke jingye kawang gumni gumtai henry ki pulit haba ngipej apo leng baki video ngi baki abun hadu katu ba ki pat ba ki long scattered lane ki don hang ni hang tai henry ki pulit kimde kin ban shim ka ya ka an ya ka kitila jong ban shu kenjat ki briu ban shu bom ya ki briu ki ba don ki tiar pen mensau lane don ha ka kiti jong ki shuyaj bi da ka met jong ki kumta habang atho ini kijing tho spok Meghalaya Human Rights Commission badru syaka National Human Rights Commission ba ngi kwa ba kitu gi bedon kiti ban bom ban syok gi pat ba ki ba
penun kam deka kejat ki ba penun kam di kiding lati ba kidi ban le halor ko tu te nakapor ng ai kublei ru ka Megalia Human Rights Commission ka ba nakapor habangi ujor ki nu kis ke ba dei ba ka hok long briu man briu jong pai ba kaju shimkhia bat kaju le halor ko ni ka benta te menta ka kenti ru nga ngus kem ba ka Megalia Human Rights Commission ka National Human Rights Commission kan shim ke senjam ka ba dei biang ba kum kini ki jingja kinom jashu hadin habut te ke iru ko banga kwa ban ong ni habanga tho kini ke siti siapa ka Megalia Human Rights Commission ngala tho ru ba kat kum kini ka Indian Penal Code jong usnem khat praspa an rupo laipo IPC ka baong ba ngan puli ka daga kitinong way the Indian Penal Code 1860-30 what IPC is a substantive law under section 330, 331 and 348 protects the rights of an individual against acts of cruel treatment by police officials and acts of torture. Kabumut ba kenika section laispa laipo way laispa saupupra jong ka Indian Penal Code ka yada yaki individual leni yaki pajba haba kisha le tomet ha ki polis leni ha ki bor jong ki pulit te nang ta susu kene ka artikel ka balai jong ka UDHR ka ba keren ni ka ai kata ka jingyada ya ki pajba ba kimdei ban kata ya hok long briu man briu ku jungki kata ka badai right to life, liberty and security. Nang ta susu kene ka artikel ka ba nriu iwei jong ka ICCPR ka keren hang ni ba man uwei pa uwei unong song jong kari India man uwei pa uwei unong song jong ka perthei udon ya kata ka right to life leni ya ka hok ban im but ya kene ka hok ka jong u dei ban yada daka an ngan puli yang dekat tinong way ka baong gumni no one shall be arbitrarily deprived of his life kabumut ba mdon bala ban yuroj ya ka hok long briu man briu ku jongki nang ta susu ka artikel ka bakhandai bat kani ka artikel ka ba nyau jong ka ICCPR ka kren hangni ban yada ya ka hok long briu man briu jong upat ba abau sha le ben hakibor jong ki pulet nang ta hangni susu ka don kani ka way ka banga kwa wan puli if a person is the victim of the misconduct done by the police authority because of police authority was violating any duty or willful breach or negligence or neglecting any rule and regulation shall be liable to be punishable under section 29 of Indian Police Act 1861 kabumut ba la dalap bakinu ki pulet kile don bor yako hok long briu man briu jong upat ba kabumut ba yaki la ban penshitom kat kum kene ka section ka ba arpu khandai jong ka Indian Police Act ti susu ka ka bang kwa ban ong hangne ngi i ba ka tu jingja hang te po jente hills po thang sky po ka snong thang sky ka long ka ba ki pat ba kila kidon ki kat tu kat ne ki bala men saujur na ka jingsha bom lathi lene na kata badru na kata ka jingsha siat tergas bat nga thoru gidi siti ba ka Megalia Human Rights Commission la kumno ka deban ai ya kata ka judgment lani kata ka rai ko jongka ka badai biang khnang ba kitu ki ba sha pen men saw ha ka tu ka jingja ka tu sngi ki deban yo ya kata ka medical compensation lani ya ka medical reimbursement badru ba ka Megalia Human Rights Commission ba ka National Human Rights Commission ka deban pejru ba kum kini ki jingja kinom jashu lada kidon kinu ki public demonstration habaki mi syakmat ban keren ban pensngau ya ka hok ka jongki baki pulit ki de ban long adakar baki pulit kim de ban penon kam da ka kejat kim de ban penon kam da ki dieng lathi kim de ban penon kam da ki tiar pen mensau kum ka tiar gas ba kum ta teter haba upai ba udawa ya ka hok ka jong kidon ki lat kilenti baki pulit ki la ban le da ka wei kalat da ka wei ke lenti bante la kam yu pai ba haba kadon kono kajing kulmar leni kajing bom yu suthu jumut hande ban pendon kam da kata ka baki on ka kitin pareng ka brutal force ka bomot ba
kalong unacceptable leni ka long kabam la ban pediang tinga kermen ba ka ni ka megele Human Rights Commission ka National Human Rights Commission kumbana ka por ka jus ngap ikijing tho ikijing ut habaki pai ba ki sya yuroj ka lok ka hok long beri man beri kujungki ba ka ni ka hagani ka por ka bamentaru kan shim ka sinjam ka badai but ya kani ka kes ngan yai budden kumbang ngai budden ki wiki kes ngan yai budden ba ki pai ba ki de ban ho yo ya ka hok long beri man beri kujungki bam dei ban yu roj ya ka hok long beri man beri jongki pai ba namar ba belai ba man uwei pa uwei u nong shok snong jong kari India jong ka perthei u don ya ka hok kumno ban om sya yu roj ka hok ka jong jongki te tangkini ki kitin na kaliang ka jonga nga kerpat ya ke police department ru haba ka don kono ke jingja had ba ki don ki ke jing kulmar le ne ki don ki ke jing bam yo suthu jumut le ne ki jingja ba kim di ban pendon kam da ka bor namar ba bele ka an ru ka don na ka benta kini ki ba pen kenya ka an te tangkat ne na kaliang ka jonga ku ble shibot